Kakur phawa singsyai papya alengdo phawa central body kakhot papya sobhaya phi baro ki parakur hagas ngisa jingkan mau kajing play ka headquarter jong kakur phawa singsyai papya alengdo phawa central body hakar pratarik urampang anaja punreu hakapor phawaji mestep hakli wa sa sniang yalong West Genti Hills District. Hakane kasngi kandan ro kajing yalang pai ba kakur lane ka general meeting kabangi ju penlong sisen hagalais nam. Kumta ngi khot kerpang ye phi ki parakur ki baladap khat prasnam karta seneng. Kirang ba senrang bat kenthei. Kumju ru ye phi ki ri sempang jong kakur. Ba phin wan khnang syakane kajing yalang. Phin singa bahaban ay kajing mut ki ba baha ki jong phi. Nabanta kajing baha jing met jong kakur. Khamtam ye kitu ki ba 4 dan unit kuru ngipdeng song bahaya phi phila ban register lani penrum kerteng ngilade ha ka general whatsapp group jeng kur omdan kam ban siu berung da ka ba fiskan ya kane ka QR code balabu ha kane ka screen kumta la karpat jur ya phi baro gi parakur ban wan ranti syakatei ke meeting nang bagi kam ki jam jeng kur kin long biai bai ya ranti